Kane ka jing tu khana ka de sepang kawai ka khana ka bakar tang kamaya ka sah kawai ka ying trap ka sustanat ban syong ta chan chong ka jing khangit ka chumlen ban syong ta namar ka kan mau na do bakadang ret ka kme chong ka ba ya ka bat ka yang hang ta chan chong ka ta ka jing khangit ka chau mat ha ba kan mau ya ka kme chong ka man ka sngi ka chulet ban syong ta ban yam namar ba kan cha pala de ka kme chong ka sita yau kladam na ka jing khlat chong ka kme chong ka kat ba kadang syong ban yam hang ta ladon batit jing khang kala plie ya ka jing khang ka wei ka priu kala ong ya ka kme chong pha kala khlat phade ban kan mau ba phade ma pha ban Siew karam changa ka kali ya ka kan no kong silak kala ong kme chong pha ka simram nanga hapo sisnam ngan ai por lada phamla ban Siew kani ka yeng kan dai no ka chonga kamaya kala ong to kong ngan sa Siew ta ka priu kala le no kamaya kala sim ka dari chong ka ban tho eta karam ba ka ha ban Siew silak tengka klayam ka ong tip ngan la ne em ban Siew wat tang ka chingba mi la de ru na ai ngan yo kamaya ka kan mau na do pakadap san snem kam chu yo ka jing kmen kum ba yo ki wei pat ki khana ya ka la ban da ka jing pang jing stam na do ba ka stang ban kan ma wat tang si sin kam chu i ka kame jong ka khan phu sam khe ka khuslai na ka ban ta jong ka ba ka pang ka kame jong ka ba dap tang da ki umat ka yam bat sngi bat met na ka ban ta jong ka maka ru bun ka por ba ka yam na mar ka jing pang ka met jong ka kame jong ka kam chu yo ban le bala le sngi ka ha ban sumaria ka hayeng bun ka por ba kamaya ka dan hospital kame chong ka ka le ban pan da karam man pha sumaria ka kan mau ba man ka sngi ki breu ki wan man pan ya karam ba ka kame chong ka kala da ban shim ka kame chong ka ka chu ong ba kan sa Siew anda maka kala koi ka kame chong ka ka badap da ki chin chin char na ru ba kamaya ka dang ret khat san snam ka im rangkat ki ummat ki batu na ki ngap pat sngi ban met ba kamaya kladap khan rus nam ki simpang tong ka glass tang man kan re na ka met chong ka kame chong ka ba ka pet ya kamaya ki i pa khun chong ka glass tang man koi klak men ba ha ka ka lyang ba ka kan ma ka ram ba ka da ban sim ki ching bet per khat chong ka ki khia kala na em ban Siew karam ka duwai U Blei bunya rap ya ka kyrmen ba ka la hi ban Siew ka wai ka sngi pause ka long ka ai ka bas ngusi ha ka wai ka sngi ka ba ka dang wan na cha ka ba bala kalon hang ta hasurok ka Sngew ba ka khli changa ka khia palat ke le ban khinang ta ban le chaying ba kla poi ha ying kla kalon byang hang ta kamaya kamare ban ya rap ka kame changa balai mai kla ong ka kame changa kla yam ka Sngew tho ba kam don bor shu kla ong khun karam nga ha ban Siew tangkom ta ka kame kamaya kla the ang ta klam kren ai shu kamaya kla mare ban khot ik paramarchan ban ya rap lam ya ka kikmat changa kila le kala ino ya ka perthai jing jin char sadin bat kala khlan no kamaya kala top ila ka kame mai khit mai wat e anga le mai pi e anga marwai ki umat ki tu na barwa alyang gi ngap chang kamaya kala ino ya ka sadin ka sngi ka bur la tap no e ka kame chang kamaya tang ki khindan ngot ki bru kamaya ka bam nang perkhat ka e ka ne ka bachya ya ka le ki ching ching char ki wan ha ki ching em ta ka syong achan kata ka jing hangit ban pe ki buriu ki baya charum sanang kamaya ki i badan satang khandiat ukhaw klo ong la sai ka sngi nga ha ban le wat ching bala ha kata ka met kala bam tang ka cha suda bat kala thia no tang stap la dan batit jing hang kla khen jing thia ban le pli wei buriu la ong ngawan ban pan ka pisa jonga alak tengka bai mei jong phi wan pan kelyang nanga kamaya kam nang ong ai shu kala cha umat ta buriu la pe ya ka la ong ta le ngan ai pore physis nam sa Siew no mo kamaya ka ong ho ta ba ta buriu la le no kamaya ka cha mat ka le ban tho ha ka diary jong ka kala sa ki khmat bat kala bam tang ka cha suda kala mi na ying ben le wat bala ka ba ka dang ya helen ti ka kan du ka wei ka buriu ka ong pam dai ka khun jong ka kong rupa ho nya dai kamaya ka ong ta ba i mei ti la khlat ho nya tep ka ong ni dan bak ai ba phala sai la klan kumni por ba pha pang tingam ikop shu ba phan sat biang kumni ta ba kan mau i mei jong phai lon pan pisa na nga san po wa cha tengka skan mau ban Siew no mo mar ngadon kam kamaya ka ko ngu ho ta kong kamaya ka perkhat ngan le wat belas ai ken kan mau ka wei par lok jong ka kme jong ka padi dukan sha ka le chata ba kla poi hang ta dukan sha ka par lok jong ka kme jong ka kle i ka kala khat aliwan hang ni phimar la chai kala kali na kamaya amul wat ching bala kala ong sanu phimar lai wat ching bala
ngam tip kan ana angan lewat cai kalaong ta tip pintre no ban ngahang ni dan kam khana ban yarap yanga kabiang palat kamaya kalaong bat kas ngukman ba kamaya na to takasni klaya balet belang ta dukan sya de kicing mut super kacang ka kikia amar karam ka haban siu kicing sakren ban dalat pucat yaka kawai kasngi lawan kawai ke brio banwan bamjang ta dukan kalaong yaka pamdai ka khun ka kong rupa hoin ngadai kamaya kalaong ni dan bok ba parang imma pha reka kme jang pha kan chin dala bam du ik pisa janga sekan ma wan siu san lak tengka ka kme jang pha klawan ban pan pisa nanga kemne ba phala ya balla suan siu no ai kamaya reka cica umat kalaong apor yang asisna mangan siu to kalaong tang balada phamla ban siu kan ma phamya ban balla kamne pahap ban wan treno ban nga hadu phandalai ram kamaya klaya mangta parlok sangka kme sangka klakro yaka snap adiam kalaong kamaya kalaong nganle kumlo kaina na ngalai mo ban siu kat yakata pat omdai tangkata nyola ngalayo jingken bang ha ban siu tip kala lot ne dang don siu parlok sangka kme sangka kasun ayaka ndekan le kumlo anyarap yaka ru kamyo baka pet yaka maya ka isin ai kakna kabrak handru senam ka ban kitkat yakata karam habala chan met kamaya kla le no saying hapak la rung aying kla syong chan kata kacing khangit kla yam hangta kan mentoy ayushu kan mangan im hang ya sla perthai kla perkhat lai pucat kalaong kabha mangan yam no kalaong kla perkhat ngan le kumno kan mawi ka kme changka ba ka sai dubai u blei un ai ka chingkot yaka kalaong katta ngapang amdon shu ka kyrmen lementa changa ngan im nei blei udang e janga pun ka pat yanga sisisim kakan ma basuwab ka kme changka kan klat klakran khadu khun karam ha ban siu kayam bat ka chauman mai ba i changa man ba phidang em seperti pikit ram na banta changa bangapang manta bang lakot karam ha ban siu mai philai no yanga ate pa phisa nur ba pimpat la ban siu karam mai om sa nur ngan siu manga karam ngan la himo ngan siu kla perkhat kla duwai u blei un plie kalat menyarap yaka pat kala thiana dang stap ladan batte tinghang lalit ban plie kata ka briu klo ong saulak image of phi lawan ban sim pisa nanga phia ban siu no kamaya kla pan ma bakam la ban siu ai por yang asisnam klo ong bangan siu klo ong to kata bat kla le no kamaya kla sim me ka dai ban tho e kata karam kla khanyang ta kla kat khatwei lak tengka kla yam bat chauman klami na ying balet bala ka kata ka kle ban perkhat e karam ba ha ban siu haba kla poi hang ta dukan sya kanana ka balong ka perlok sang ka kami sang ka klapet yaka klong to na perkhatan klong na perkhat kumlu kanyana menta la khatwei lak tengka karam bang ha ban siu nang no kanyan yo kisni ki benai kila nang let baru senam ru ula jangkot kapor kala candai bakamaya ka ban siu lot ya baroh kiram janggi buriu khatwei lak tengka klayo jingken baka ha ban siu klanyo ya ka bela jangka baka bela baroh sisnam kadon tang san pusan hajar tengka klong ngan siu ya no kan gani tang e kawai ke buriu ru kam patap kumno ngan le ngan di no dakan ka jing ru kam pat mi lot tang ha ban let long sakri no e kiru sano ngan let bang ha ban siu pendap ya babun ngut ki buriu klak puslai ha bat kam sngew nang le i aisu klami na ying balet bala balasan mer klak kre ban let no saying lawan argut kita ki buriu ban wan bamjang ta dukan klamot balet no hynrei kla ya rap shwa ban aisha ki ke song la ka chong kanang mot bagi wan lang hynrei wan la ka chong wei uburiu la pet yaka kani khana kamdai ka khun uba ni baka kong rupa ho nya dai ka ong wow nganang mot bakala ayam ngana perkhat bangala du ko pisa baka kami tangka kasim pisa saulak tengka nanga replang ngadang yo hi ulo ong kan mau sa siu no so man kut ni ubanai kamaya klas usnga bakala le no saying kasim kadari ban tho bakala long baro khatsan lak tengka usnam ulasan kut setang lai tayo kadon por kapisa kamdan katip pakita kibriu kin sawan biang banwan pane karam jangki hata kamir kala perkhat ngan le kumno kala perkhat ban phet no banom sa shu hang ta ying jangka kala yo thia chilang hang ta habala sa mit step ka bakamaya kadang yo thia ladan batit ya ka jingkhang kamaya kala kendet ban pet chabar bakala sni bha kala ngap sipang ngan le kumno kala yawan ban pane karam ngan ong kumno kala let ban play ka jingkhang bar kala i ya wei khuna ubara ya ka plastik sim kani ula ong ka ai kani sim kan
kelas sim bat utau khana lamare kelak khot u ka ai ka ni utau khana lamare wood uklam phaidin kelara bat pecapo jong kata ka plastik kelalango ban yo shibun ke pisah bat ladan ke kat ula tho angta sim kani ke pisah bat sase pendap no ya karam jong phi kelalango sipang ka tha pe ka klik ban hajing po Sngew iman kelalet ban shong ta chan ga jing hangyet ban pecabar em kam dai hajing po Sngew kla persang ban nyaw kita pisah kam nang shu ban nyaw kla e shwa ban le no se jing bilang hata ka sngi kamaya ka sngu sting jing mut jing perkhat bat lakwa ka sngi kan mi no ban yo le no sa ying ban nyaw kita pisah habala chan mer kelawan sa ying ban nyaw kita pisah ba ka nyaw kla bakla kelasim kata ka dairi ke bakatho bat kla nyaw kita pisah kla bu ka chong khna kan suk de kibre gunwan pan bat ka syam ba kadang tam sasan lak tingka baroh kata pisah ka de arpholang kacau ki umat bat kalango mano ba aya nga kini ki pisah ngakwa ban tip ye ki kathia no dang step kelakhe katang sukhe na jingthia aladon batit jingkhang klalet ban plie kawai ka breu klawan bat klaong seuno kan karam janga katno kamaya kelakeli silak kalaong kamaya klalet sim ni kata kapisah berkla aya kata ka breu klapet ya ka bat kamaya klaong nyau swa kong yo kaduna kata ka breu kla nyau bat thik kadon silak kapet ya kamaya berkala no shwa ba usnam unkut no setang sitayo kita kibriu kilawan ban sim no e karam changki kamaya klayo ban se pendap no baroh yaki kasuk kumen sim ba don shu ban wan tit jingkhang kamaya kakwa ban tip mano bawan ai kita kipisah kla perkhat bakan ya thu no ya kaparlok changka kemi changka ka baka chulet bella gawai ka sngi kalaong pitep nana kalada ban sulut ya baroh karam bangasa nana changka kla kendet na epi ya pisah kela yathu ladon wei khuna bawan ai tabangam tip udai mano ba pha ya ubonon ai kita ki pisah kaparlok changka kemi changka kla sngu kumen bha badan bawan ya rap ya ka ka sngu lungo mano ba ya rap ya ka kamta kla perkhat sipang hangta kala ong piken mau bah kata kawei ke jenme ladon arngut kibri ki bawan disha hangni hadukan haba tu wei ubriu ba ong ya phi ba phin ha ban suram la le no utu wei pat ubriu la kali yang as pang chong phi ba phi de khon chong no balai phi saram komta le thu ya u baroh ba kali tang ba klam ong ai pat yang a bar la le no kamaya ka kan mau ya ta ubriu hynrei kam ithu pat ya u bat klong hatu undai utamo ba ya rap yang a balai un ya rap yang a haba uklam ithu panga klam ithu ya u ni nga kwa kan do ya u lada dai sisa pitho nana aya u em ngam itho kanana changka klaong bala chan met kamaya klale chaying ki chingmut perkhat changka ki kan mau ya ta bru malai ta bru police pa changa kumta undai manu kan tip uladai sisa utane bawan yarap yanga anwat sai kan yan lam kamaya klale ban sim me kadari changka namar ka chus ngotenat ban tho ai hakadairi kadba kadang mot ban sim me kadari ki kadari ka kame changka klasim ban pet bakla plate kasan baka kame chongka klada ban tholot hata hadari chongka ya karam bakla da ban sim na kibriu klasim bat cross lot baroh e kita bakla chau mat bat klong mei ba i bat sanot ngala da ban sulut ya baroh karam kapa kamaya kadang pule yaki kita ki jing tho bak kame chongka klalap hata baka tho e kasngi ba kupa chongka uklan kamaya kampat kan mau satya ya kupa chongka amar ba olah klat hakapor ba kadang khlung kacukan mau tanggi cingi tu khana changka kemi changka ba dai ubriu basmat basting ba trai stam ba aiti lut mat bat mensim haba ule ya kanu kam kakan mau ba kemi changka ki thu khana hakapor ba kadang red lada kupa changka undon haying ucupen sum pensat ba ai bam aiti ya ka chu up ya ka kemi changka kaca umat ban perkhat na banta changki mei pa ba e balai ken pi ino yang akumni akan ca sisa ya phi bar angot pencin dala dan ma phi pa ngan cin dala yo ban le skul kum ki we pat ki para khana kamaya klathiano bara bara sa mir step kla khedang step ban le bella la ongi kana na chongka bala sai ka sngi kam wan namar ba kadai ka sngi tap snem chong ukpa chongka ka ha ban le bu sin teu yo ukpa kamaya ula klan man ba kamaya kadang don tang prabna ka step ka babut kla khedang step ban khat ya kita kisentiu na plawing changka ban yo ban le bu sentiu alom ching tap chang pa changka
Kamaya kam tip ya kalum kynthup jong pa jong ka namar baka keme jong ka kamchu ya lam ya ka bar kamchu yo por namar baka kamchu nur ban ya kamarwe namar baka sitam. Kamaya kla perkhat ban ngahap ban let ban khoi namar kat kita kisnam chudan mano ban let ban khoi ni bu sentiu yo. Lalet ban wat ya kalum kynthup jong pa jong ka kla wat ya kerteng jong u anda bakla poi hang ta kla lengo ban yo I bakalum kynthup jong pa jong ka la dap de kisentiu ban yo I yo wei ubri bayang hang ta. Kamaya kla lengo undeu lese undeu bahaying ne kla perkhat syuk ngan let keran kala ong haba kla poi hajan ke yo I ba undeu ta ubri ba wandi syateng hadukan sya jong kan anak keparlok jong kemi jong ka lapet ya ka la pu sumke pikan mau ya nga ulong hoot kala ong ban bu sentiu ipa jong phi na hoot kamaya kala ong pipan ngarukan ula ong man la usnam ngawan ban bu sentiu kamaya kala perkhat ndai mano kamaya kala keli pi itu nei ipa jonga hoot ula ong lastang ban ya tu khana ya ka phang pa jong ka ipa sang phi mun chwa itrei ban nga ula ong long ubriu basmat basting nadu ba udang samla ula trei ban nga bat hadu bala khai phiru udang trei ban nga pitip bala ipa jong pi iklan em ngam tip kala ong kadau ba iklat kade namar ba aiti ya jingim namar jonga ula ya thu sisen aga por kat bangidang wan na bala jinglet nga bat ipa jong pi hata ka sngi kade ka sngi liur kabasit ba ka sngi namar ba ka dang shudab hap slam gila poi ka wei ka wa yelet ban sat kchat hangta kansan nga putut ban nga or ka kala rong yang ipa jong pi lawan ban yarap yang ban ngalat im hynrei kat ba idang yele ban kam yala de sesilyang kansan kawan ka saw kala rong no ya I bat ila klan no kamaya habak yo Sngew kata kala susun yala uchong pa hynrei ka Sngew sarong ha ka wei kalyang namar ba udai ubri baslor udai ubri ba aitilot kala ong ngam cutip ba ipa jonga iklan na kata kadaw namar ba imei imcu ya thu yang ya kata uta ubri ula ya thu ya ka takadaw ngam cuklat ban wan bu sentiu sisin sisnam namar ba ngam la syu ban klat ya kicing le ba de kicing aiti lut jong I na benta jonga lapet ya kamaya ula isun ya ka ukali si pat imei jong phi kamaya kla chamat imei jonga ila klat adan sisnam manta tiula ong ya ka bisa ba no masa marwei kala ong kala keli ya u pidei ma phi bayarap yang ban suram hooj ula ong atu ka sngi bang yo Sngew ya phi ba phi saram bang la tip ba pidei ikun jong ibani ngapang ka mentrim bangam cuwat jing tip ya phi ba di imei jong phi ba phi long kum no Sngew kum bang la le ben bhai imei jong phi adin ba ipa jong phi la klat ngam cuwan shu saying jong phi wala dangam klat ya ipa jong phi barang Sngew bang la le ka ke ba bakla na benta jong phi kamaya ya thu yu bangi cincar shibun nadu bang adang red ngayo ka cingpang bad imei jonga imcu yo balet bala ba isumar yang iha ban syupan da karam man pa sumar yang bat andang la pat sungsi ba imei jonga ila klano ila no yang ngahap ban Siew ya karam ngasungu ba phila harap yang ban Siew kabang ala perkhat bangam la syu ban lain loong ya ka kacing Siew jonga lai kam song dore bat ka kam jong ipa jong phi Sngew si bangan tip ba pisam cencar namar ipa jong phi ila klan uta udah ibriu baruspa lokular ya kamaya bun aya kada ka wei ka jing ka bahe bah ba kamaya kan yo ban syong uta ban pet ban sumar hi maka usnam ubarim ula kot bat usnam ubat mai lawan kacing im jong kamaya ru kla kala kam don kam syu ban let bala kasngungu ya uta ubriu ba bah ba ula ai kat kata ka jing ka bahe baka yo ban pendan kam na kabenta jong ka kacing im jong kamaya kla suk ki umat jong kamaya menta kla kelalong ki umat kemen om syu ki umat cincin baka sngi baka keme jong ka kla dap sisinam na kacing klat jong ka kamaya kla let ban bu sentiu ba kla poi helum kynthup jong ka keme jong ka kla yam bat kala ong mei ba akan cha palat ye phi ban ngam la syu ban klat i kicing cincar ba phi la sha na benta jong pitip mai mentang la suk bah ngasungsi ba pi klat hapdeng kicing cincar mei katep ba pi sa nu ba pim parla ban Siew karam mei wanom sa nu syu karam ngala dep ban Siew lun